Na poh Thidding Mawsynram Parish. Dei na ka jingïasyllok ka seng Jesuit. Baroh shi katta nga trei hapoh Nagaland, leh ka diaconate hapoh Phesama, Sengkua. To khublei shibun paidbah ki question. Te ka kyrteng jong nga ka dei i Deacon Lekot Singh Kharmawphlang napoh Mylliem Mawkhar napoh Pomlakrai Sub-District. Nga dei pat napoh Parish of Shillong. Khublei shibun paidbah ba phi baroh ki wan ki kpa ba duwai na ka bynta ka jong ngi. Te ka kyrteng jong nga dei Deacon Ribansius Mashring, nga dei napoh Parish, Mawbri Parish. Khublei shibun. Khublei paidbah ba phi ki member ka commission function. Te ka kyrteng jong nga dei Deacon Sansius Sohkhwai, na Parish Umkharhor, shnong Sohkyrban. Khublei shibun. Okay, Kibun Singh. Diocese. Diocese, diocese, diocese. Diocese. Khublei phi paidbah, khublei phi baroh ki member jong ka Vocation Commission, ka kyrteng jong nga dei Deacon Daniel Banchan Skhem Synrem, napoh Nongkwar, Mawïong Parish, dei na ka jingïasyllok jong ka Salesian. Khublei paidbah ba ki members jong ka Vocation Commission. Nga dei Deacon Wanphrang Singh Sohshang, na ka Mawtawar Parish, nga dei na ka jingïasyllok MSFS. Ka congregation jong ngi, ngi sngewkmen ba na Parish Thymmai. Nyngkong eh, ma? Sohnyngkong. Sohnyngkong, wat kum u lyngdoh ka parish, ma? Ngi sngewkmen ïa kata, ma, Deacon Ridial bad i Wanphrang Singh Sohshang. Wanphrang Singh Sohshang. Ngi sngewkmen ïa kata, bad kum kine nga tharai ki dei, ki ne sa ki parish ngi sngewthuh, ngi sngewthuh bad Thymmai. Kiwei kiwei pat de te, ma, kiwei kiwei pat de te ki la don parish. Ngi sngewkmen ïa kata, ba phi la shah jied kyrpang ïa ba phin long ki lyngdoh shibun jukut. Te khyndiat ngi kumban pynshlur ïa phi mynta ka sngi, nga kum u lyngdoh ha ka jingïaid lynti ka dei lyngba ka jingduwai kine ki la long ki party ka commission shuwa ba ngan long lyngdoh ruh. Te ki la ju duwai barabor, ryngkat bad i Father Pascal ha kato ka por, ki duwai barabor. Te nga kynmaw ïa kito ki ktien kiba u Jisu u ong, phim shym la jied ïa nga hynrei ma nga kein ba la jied ïa phi. To kynmaw ïa kane ba dei u Jisu uba la jied ïa phi, u la ibit ïa phi.